Nyngkong nyngshap, ai ngi ïa U Blei uba la pynlah biang sa shisien ïa nga ban ïoh ban ïakynduh lang ïa phi, ki nongshong shnong, ki samla pule, ryngkat ki nongkitkam jong ka shnong, ki nongkitkam jong ka party ka jong ngi, ban ïoh kum kane ka program kaba kyrpang hangne hapoh shnong Wahkhen. Ai khublei ngan ai Bah Horen ba la ai mynne ka welcome speech ba la sdang dei. Ai khublei ngan ai Bah Koren, iba long president jong ka unit, secretary bad ki EC member jong ka unit hangne hapoh Wahkhen hi baroh kawei. Ai khublei ngan na ka president bad ki nongkitkam jong ka Women's Front ha baroh kawei jong kane ka Wahkhen unit. Ai khublei ruh kumjuh na i Babu Marbaniang, ba la ai ka jingkren ki symboh pyrkhat lane ba long sha kiba kit jingmut ha kaba ïadei bad ngi kum ki samla pule. Ai khublei ngan na i Bah Rapbor Shangpliang ba la ïa synran lang ïa nga ha kane ka por, ba long president jong ka NPYF Pynursla Block. Kumjuh ai khublei kyrpang ngan i Bah Jat ba long kum u hynmen jong nga ha kajuh por, ba long ruh u sordar jong kane ka Raid Wahkhen baroh kawei. Te ai khublei kyrpang ruh na ki nonghikai, namar ba ïa ïoh kane ka sngi kaba kyrpang ban pynkup burom ïa ki samla pule, ka dei ka jingtrei shitom ka jong ki nonghikai kiba la duh thiah duh dem, kiba la trei shitom miet la bad sngi, kumno ban pynhynthei, kumno ban hikai na ki samla pule khnang ba kin kdew na ka por sha ka por ha ka pule ka puthi ka jong ki. Namar ba lada kdew ka jingnang jingstad ha ka shnong baroh kawei, kdew ka shnong hi baroh kawei. Ai khublei kyrpang na ki samla pule, bad kumjuh ruh ai khublei kyrpang na ki khynnah skul ba la ïa ryngkat ha kane ka por. Ka jingïa ryngkat ka jong ki ka long sha ka jingai mynsiem na i kum ka youth wing jong ka Wahkhen unit, kaba dang lah ong ki ban trei ïa ki kam ha ki bynta bapher bapher jong kane ka shnong, kane kawei shnong baroh kawei. Te ai khublei kyrpang na ki longkmie ki longkpa, ki khynnah samla ha ki heh ki barit, kiba la ïa em ryngkat bad ngi, hynrei nga ba ong ïa phi ha shnong Wahkhen, ong ïa phi mynsngi ban pynlong program ïa lei ba suk. Teng teng duna baroh ba mar ba bir ba ïa da shapri. Hynrei ai ngi ngan U Blei ba katne la ïa em phi, nga ngeit ba ka la dei ka jingai mynsiem ka jong ngi bad ka pynshlur ruh ïa ka NPYF ban nang pynlong program na ka por sha ka por ha kaba ïadei bad ka bha ka miat jong ka imlang sahlang hi baroh kawei. Bad kyrpang ai khublei nga na kine ki saw ngut, kine kiba la pass hem, kiba la ïoh ka percentage 70 shaneng. Bad ka jingïoh ka jong phi ka jing percentage, u thied nga ong ïa phi ba ka jingtrei shitom ka jong phi miet la bad sngi, kumno ban kdew ha ka pule ka puthi. Bad next hem ong ïa phi ka jingïoh jong phi ka percentage ka pynlong ïa i ban ïoh ban ïakynduh lang kumno ong ïa phi ban ïoh ban ïakapai ban ïajingthied jingthaw. Khamtam ban ai mynsiem ïa phi ban ïoh dei ban dei mynsiem ban shu kut, hynrei ban dang ïa kdew na ka por sha ka por. Ai khublei kyllup nga ong ïa phi na kine ki rangbah ba em ryngkat ha kane ka por, ha kane ka platform, em na New Kyrteng bad kyrpang na ka National People's Youth Front jong ka Wahkhen unit. Na i president, ki secretary, ki EC member baroh. Namar ba hangne Wahkhen ong ïa phi dang shu pynskhem hyntia dang kumba shi bnai ïa kane ka NPYF jong ka Wahkhen unit. Dang pynthymmai, dang ha kane ka shi bnai. Hynrei tynnat nga shikatdei kum u in charge jong kane ka shnong, jong kane ka unit. Ba la ïoh jingïa ong ïa phi na ka program kaba phi la sei, kaba long sha ka jingai jingmut bad ka jingai mynsiem na ki nongshong shnong hi baroh. Bad shuwa ba ngan ïoh ban kapai ïa ki bynta kiba shadien, ho nga nyngkong dei ba balei ino ong ïa phi ba pynlong pat ha ka sngi ban pynkup burom na u Tirot Sing. O ban pynkup ban ka sngi kynmaw burom ïa ka sngi ïap jong u Tirot Sing, ba long u khlawait jong ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi. Ban ai kum kata ong ïa phi ka jingpynkup burom. Namar phi u Tirot Sing u dei uta ong ïa phi u khlawait uba ïakhun na bynta ban lait leit ma ngi ki Khasi na ka kti jong kine ki dohlieh ba ong ngi phareng. Khnang ba ngi kiba hadien ngin long kita kiba ïoh kata ka jinglait leit kaba suk, kaba haba em kino kino ki bynta ngi em kam ban ong ïa phi, ban da em kita ki ong ïa phi haba da pan kino kino ki bynta kiba ngi tyngkhih bad ki dohlieh. Dei uta ong ïa phi u riewkhraw uba mih shakhmat, uba ïakhun na ka bynta ka jinglait leit jong ka ri Khasi hi baroh kawei. Bad ha por ba ong ïa phi jong Tirot Sing ïakhun na ka wait, na ka wait na u sum. Ym long ban ïakhun na ki dohlieh. Hynrei ba balei nga ba pynkup burom ïa phi pat ha kane ka sngi ïap ka jong u kaba 190. Ka long ba phi kine ki riewkhraw mynshuwa ki ïaid da kawei ka lynti, hyntia ka dei kawei ka lynti. Hyntia ba ong ïa phi ban long riewkhraw, ym dei shuh ba ong ïa phi ka jingïarah wait, ka jingïarah sum, ka jingïashoh ïadat, ym dei shuh ta. Hyntia ba ong ïa phi ki riewkhraw, hyntia ba ong ïa phi ka waitlam ka jong ki dei u khulom. Bad kata ba ong ïa phi ka jingmut kaba hok nga ban ai jingmut na phi ba u khulom u dei ka waitlam arliang syrti. Ba phi lah ban pyndonkam ha kano kano ka bynta. Bad ka jingstad ka jong phi ba ong ka dei kata kaba phi lah ban ïalam ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Namar bun ba ong ïa phi ba u sih bakla teng teng ba shu ïahoh ïa ban ïa pynjibor. Ïa mih sha surok sha lynti syngkien ban shu ïa pynjibor. Ban ong ba ngi leh kumta leh kumta teng teng shoh ïa ki nongwei ki nongar sha shatai ban ong ba ngi ïeit ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Teng teng peit kulmar shnong shane shatai ba ngi ïeit ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Hynrei ki briew ban ong ïa phi kiba ïeit hok ïa ka ri ka jaitbynriew, pynleit jingmut ha ka jingpule. Kita ba ong ïa phi kiba la kew ha ka jingnang jingstad ba ong ïa phi kew ka jaitbynriew jong ngi. Kynmaw nga ong ïa phi ka dei kata ka bynta kaba hok ïa nga na phi ban ai jingmut. Bad ruh ba ai khublei shibun na ka NPYF ba pynkup burom na phi ki samla kiba la poi sha ka 70% shajrong. Ha ka sngi ka jingkynmaw burom ïa ka jingïap jong u Tirot Sing, u khlur ka ri ba ngi ong. Bad kyrpad nga na phi ba kine ki saw ngut kiba la ïoh ban pynkup burom. Ym dei ba ong ïa phi ba na ka liang jong ngi la shu pynkup burom na phi bad la kut kata. Hynrei kane ka jingai award ngi na phi dei ka jingai mynsiem, dei ka jingpynshlur shuh shuh. Ym dei tang na phi ban kham trei shitom shuh shuh. Ym dei shuh tang na phi ne kine ki bad samla kine kiba la em ryngkat ha kane ka por. Ba kine ruh ngi ïohi ba lada trei shitom na ka liang ka NPYF em kata ka award ban ai. Ba dei kata ka bynta kaba ong ïa phi lada kew ka jingnang jingstad, kew ka shnong ka thaw. Ba ong ïa phi ka shnong Wahkhen ka dei kawei na ki shnong kaba la pawnam hiam. Ba ong ïa phi ha ka rwai ka siaw, mo ka em kane ka seng riti kane ba hikai tep hikai put. Ha ka liang jong ka tourism la pawnam hiam ka Wahkhen. Hynrei duna sa kawei, duna sa kawei, kata ka dei ka jingnang jingstad. Kata ka duna. Hynrei ba ong ïa phi la em lut ha Wahkhen ki engineer la em, politician la em, phi ki officer ki dei ba. Hynrei dang duna pat ba ong ïa phi. Dang duna ha ka pule ka puthi. Em kam ban kham kyntu shuh shuh. Kaei kata ba ong ïa phi dang duna ka pule ka puthi namar hangne pu em lut ba ong. Doktor dang em kam, ki civil service, kine ki officer ki dang em kam ki dang bit ba ong phi. Te em kam pat ban ai jingmut na phi ban pynshlur na phi. Ba ngan target. Ka target ka jong ngi ym dei ba ong phi target tang ma tang shu la dep ka degree. Ka mut ban shu apply noh ki kam peon, ki kam LD. Hynrei to mih shakhmat. Trei shitom. Ka target ka jong ngi ka long ne ban poi sha kliar u lum. Kata khnang ba nangne na Wahkhen ba ong phi kin mih kine ki civil service. Mo ki IAS, ki IPS, ki MCS. Kita kiba bun ba mo ki. Kin mih ki doktor nangne na Wahkhen. Hadien tia pu em doktor MBBS na Wahkhen. Hynrei ai ngeit nga U Blei ba tia pu phi dang em ban mut ban da phi doktor. Ba ki bok kyrwiang na ka liang ka jong nga bad na ka liang ka NPYF ba dei ban trei shitom pat. Phi kata ka bynta kaba hok nga ban ong na phi ki samla pule kine khamtam ne kine ki saw ngut. Namar balei ba jingteng nga ban ong phi kawei namar ba ha por ba dang em ha shnong lane ha por ba dang ïa hi pule shane ka percentage ki u ba. Ha ka por matric mih kita ki 70 ki 80 ki 12 mih kita ki percentage kiba te jingpynat jingem jingkyrmen na ka dong ka thaiñ jong ngi. Hynrei ba lyngngoh nga ba ong phi shisien la poi sha nongwei. Poi kum sha laban ba ong phi jah kita ki percentage ha lyer. Kata ka dei kaba sngewsih hiam na ka liang ka jong nga. Bad kawei kaba kham sngewsih ka long ba bun sien kane ym dei ba ong phi ba mynne la ai ka jingkhabai na ka liang ki nongrangbah kiba la mention hiam ha kaba ïadei bad ka shongkha shongman. Namar nga katno ngut shuh ba ong phi em ki samla mynshuwa kiba ïasah bylla ngi ha ïing. Teng teng tang shu la dei ka por ba ong phi ban da shnong. Nga shet teng namar ba jia shu. Namar balei la phone ki ong ïoh bro. Kata ka bynta ba ong phi teng teng shu ong ba ym trei kam hok ba ong phi ka POCSO ba la dei ka mynta ba ong phi bun ba ba shong jel. Ïa phi hok ngan phi bun ba ba shong jel. Mar 16, 17, kiba hapoh 8 snem. Bit ba ma phi tip ba sha ïa balang ni ha ïing. Dei kane te ma phi nga u khian jong nga da 10 bnai, phi khian jong ki teng teng kiba la 3 4 snem. Balei namar tang sa poi sha shnong la ïoh baroh. Bad ka dei kata ma phi ka jinghiar ka pule puthi ha Wahkhen namar balei tang sa pass 12, tang sa pass class 10 lane ka 12. Mut class long ki ngi da 10 da 12 ban pynjia hi ngi la pass te ngi ïoh baroh noh. Ngi pyrkhat ka long na ka lawei. Kyrpad nga na phi ba da long kaba la klet shuwa kaba ong i sordar ba klet shuwa kita ki baroh. Pyrkhat shuwa ïa ka pule ka puthi. Pyrkhat shuwa kumno ban kyntiew ïa ka shnong hi baroh kawei. Kynmaw kane ba ong phi ban kyntiew ka shnong ïa dei shuh ka kam ka jong sordar. Ïa dei ka kam jong kine ki rangbah. Kine ba sdang katno ne ka pyrthei. Hynrei ka ban kyntiew ka shnong dei ma phi. Phi ba ong ki samla ki dei ki lawei jong ka jaitbynriew. Ki lawei jong ka shnong ka thaw baroh kawei. Dei ma phi ki ban kyntiew ka shnong ka thaw. Ïa nai ki mei ki mei pa ki hynda o ki kñi ki jong ngi. Mar kine ka por jong ki ka la ïaid. Ban kyntiew ka shnong ka thaw dei ma ki samla. Bad kyrpad nga na phi ba pynleit jingmut. Pynleit jingmut. Khnang ba ngin lah ban kyntiew ïa ki samla ki jong ngi. Ba ngin lah ban kyntiew ïa ka shnong ka thaw hi baroh kawei. Namar ba kumba ïoh ji phin tiap ba bit ba ong phi ki tourist la ïa shane. Kynmaw ong phi kawei ka dei ka bynta ong phi. Teng teng em kiba ong ba ong i ba nyu da skul shuh teng teng. Shu da shong hapoh Borkhang lane long guide. Lada ong phi lada nyu da skul. Haba nyu dih ban ïa khapai. Kaei ban jia. Haba ïalap ïa ki guide. Ka daw em kam ban da skul. Namar phi teng teng ban kamai jong ko nyu dei shuh ong phi kam ban shu long guide. Lane ong phi tang ba long, ban shu da skul ban shu pyrkhat ban ïoh kam sorkar. Hynrei pynba ong phi ka lad kamai jong ko. Kynmaw kawei na ka rep ka riang ka dei kawei na ong phi ka lad kamai jong ko kaba lada phi trei shitom. Ong phi kawei ka shnong ka thaw ha ka rep ka riang. Bad em kam pat kiba nang ba stad kiba hudi kumno ban rep. Nyu dei ba shu rep kulmar. Phi kata ka bynta kaba hok nga ban ong na phi ha kaba ïadei bad ka pule puthi. Bad ruh ban shim khia ma ki nonghikai la tip ba ki la dei lypa ki nonghikai ba shim khia bha. Ba pynbiang phi ne ki notes, ba pynbiang phi ne kine kitai ki jingemkam ki jong phi. Kaba emkam ong phi na phi pat iwei pa iwei. Kumno ban trei shitom pat. Ma na ka liang nonghikai la ong phi sdang ban shu pynthiah ïa ka shamat ïa shyntur. Lada na ka liang phi haba la pynthiah ïa ka shamat ïa u ang ka shyntur te ka long lehnoh baroh ka jingban. Kumba la ïohi mynne ong phi ba la, oh, la khapai mynne babu Marbaniang. Bad na ka liang jong i shuwa ngin sdang na ka youth ruh la em pat na ka liang jong i babu. Ba i nong ai 20,000 na kiba poi ha ka first division. Kata ong phi ka target jong babu nyu dei ong phi ba mo babu mynne ba la ba em pisa ban ai kita ba long first ba poi sha ka first division. Hynrei namar ba i em ka jingkitkhlieh ba hok ban kyntiew ïa ka jingnang jingstad ka shnong. Nyu ban siew ong phi. Bit da ka khusnam. Khnang ba ki samla ong phi kin target na kata. Hap bit da ka khusnam. Ba kin target khnang ba kita ong phi kiba poi sha ka thong kin ïoh ïa kata ka khusnam. Phi kata ong phi ka contribution kaba la leh na ka liang jong i babu mynne. Te ngeit pat ba na ka liang jong phi hap ban trei shitom. Hap ban trei shitom. Kynmaw ong phi kawei ba jia ong ba ha nga ki samla pule. Kynmaw ba ngi ngi long baroh hyntia kumne dei na mano. Dei na ki kmie ki kpa. Ïoh da skul kylleng kylleng ong phi. Ba da skul sha Laban ngi to, hei ba da skul Phunsla ngi to, hapoh Lampardem ngi to, ba hapoh shnong ngi to. Kynmaw ong phi ngi dei mynshuwa, mynshuwa da skul ngi ym kam phong uniform. Ngi ym kam phong juti, da ka kjat wa hiam hi. Hynrei hyntia hap bit juti, hap phong uniform. Ki juti, ki muja, hap pynbiang na rong shnong, kut skul na rong shnong. Ba ka jinglut ngi dei ka suk. Nangno ïoh pisa pat pynbiang kita. Ki kmie ki kpa jong ngi pyntlot na ka dei ka ma. Khnang ba ki khian ki jong nga kin long baroh man baroh hadien hadien. Hynrei lada na ka liang jong ngi ïoh em kata ka jingburom. Nang ne ïoh ji na kata ka jingtrei shitom jong ki kmie ki kpa. Ka long kaei kaei kaba sngewsih ha ong phi. Ba ki kmie ki kpa ïoh ong phi peit nga hyntia la kyrshan skul na phi. Ba phin nang stad, nang stad ha bai pisa pat ko phi na nga. Ki kmie ki kpa ïoh ong kumta. Kaei ka award kaba phin ai na ki kmie ki kpa, lane kata ka ban saw kylliang na ki kmie ki kpa, ka dei tang ka burom ka jong phi. Kaba phi pynlong ha kawei ka sngi ki engineers, ki officer, ki doctor, lane kine ki civil service kiba pher bapher. Kata ka dei ka burom. Namar haba long phi kita ong phi, nyu dei ba phi ai burom tang ki kmie ki kpa, ai burom na ka shnong ka thaw baroh kawei. Kumba ong babu mynne, haba phi leh kam snow shlaban, ki briew kin ong te uto u nongwah Wahkhen te ka akor burom ju em. Ju em, u tynnat baroh ki ban paw nam kata kata. Hynrei ba ong phi, lada pynji phi na ka liang jong phi ïa ka akor ka burom jong phi, lada pynji phi ka jingnang jingstad jong phi, ki briew ïaroh ïa shnong Wahkhen. Ka Wahkhen ka long noh ong phi. Ntia kat shaba da. Na phi ong phi nga dei na Wahkhen. Ki briew ong ka shnong Prestone. Ka shnong Prestone. Balei ba em Deputy CM. Te katno tam lada ong, lada shibit, la kawei ka sngi, lada phi ong phi da sha Wahkhen. Kin ong briew, oh, ka shnong jong Manshuwa, shnong jong Frederick, shnong jong Mimung, na jingshar Saha. U kha ñiam. Oh, ka shnong jong kita pleng, ka shnong kaba kau ba. Ka shnong kaba kau ka jingnang jingstad, ka shnong kaba khiah ba suba, kaba don ka akor ka burom. Sngewkhan, jong phi ba sngewkhan jong phi, i kmie i kpa jong phi sngewkhan. Ba ïing ha sem jong phi sngewkhan, ba ïing sngewkhan na. Ta ka daw ba em kam pat ka long ka jingtrei shitom ka jong phi. Kynmaw ba phi ki symboh pyrkhat kiba la ai mynne kine ki nongkapai ba ha khmat. Ba em kam ban bat kita. Ïa dei ba phi la mih nangne la kut. Kynmaw ba phi bat na kita. Bad ruh ba phi ha ka jingïakhun. Kynmaw ka jingïaid lynti jong ngi ha kane ka pyrthei ïa dei ba suk. Ka jingkynjih ba bit ba phi. Hynrei kaei kaba kongsan dei ka dei ka jinghurid and ka jingtrei shitom. Kata ka dei kaba em kam kaba phin bat ha ka jingmut jingpyrkhat jong phi.